Trên mà ni ca kiêu
will take a ride. Will take a ride. 난 걷지 말고 틈만 하늘이 산정반하면 쉬어. I will take a ride. Will take a ride. 대지 마야로 지루한 종기가 나스였어. I will take a ride. Will take a ride. Right, hallelujah. Hallelujah. So she sang it right. Hallelujah. Hallelujah. Sing to sing, melon will try to try. Oh, hallelujah, Jesus. Why you want when you're low, you may try. You want but Britannia, you can get there, but what you may try. Never melon will play, but cry. Why melon will play, oh, hallelujah. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Triumph in your wish. Oh. Jesus, we worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Sabiasul trong kapanen. Sabiasul trong kapanen. Kung kaching sawa trong kio. Tingnan surgi mai bawa nakake. Kajing an trong ka.
Ablay jong ang iwan akamat jong me tuay. Ya kapan ya ro ban pan kraw ka keteng jong me. Iwa mana asya me ka jing ya ro tuay Jisu. Ya ba melong batay hok ban yo ya ka jing ya ro. Melong batay hok tuay ban yo ya ka pura ma play jong a. Iwan ban mani ya me tuay ya ka e ka pa melong tuay. Ya ba melong ba khu tuay Jisu. Om dan ba kom ma me tuay Jisu ba ko. Iwan ya kapan mani ngi ketiu keteng jong me ka pa. Kabrom jenguk barang yang ai letang syame tuai Jisu. Hagateng Jisu ngipan ngidambat ngidwai. Amen. Amen. Tengahnya syongan.
Kaktian ke jong ublay ko ang. Ba ublay isyong hapdeng. May ublay isyong hapta ka jing yaro, bat ka jing mani, kikun jong u. Bat ngengit bahakan ni ka janmit, kat bang idang yaro, bat pikray kateng ka jong utray. Ublay udan hapdeng jingi. Amen. Hallelujah. Dehakan ni ka por, ngin poino iskaway pat kabenta jong kanika, jing syakri ka jongi hakan ni ka janmit, kumba ngila ong ba menta ka janmit ngindan yaki program ki bakham kerpang ngin yo yaki jingrai naki cell group bapera ki banai po shilong bat kumjuru ngin yo yaki testimony bat yaka skit bat ngenget ba hakan ni ka janmit lingba kini ki items kinlong ka jingker ku ya piway ki ba shimbenta bat kumjuru nam ta jong pi ki ba pej bahakan ni kapor kindian ngan chu highlights ki program ki badai hakan ni ka janmit ba shwa jong kata nalor ke shwa ya kata kindiat ngan shwa ban kren nalor jong ka kubor ani ka tien ke lay ka jingpot jingtam lani ka jing ruai ki jingiro jing mani ki testimony kadan ya kata kabenta lani kata ka jinglong kerpang ya ka ban kata ya ka doknut jong ubrio bat nganget ba kan ka janmit ki jingruai ki bangin si yo snow ki testimony ka skit ka long shisha ka jingker ku yang iway pe iway ki biyo snow deha kan ka por ngan highlight se ka program ningkong ngin yo ya ka special number nakasinggit hay na po lapalang bahadian kata nginyo yaka jinrai naka cell group latkor bat penbud hadian jong kata nginyo yaka testimony na ikong distruli nginyo yaka jinrai naka cell group penthor ka cell group maupram ka cell group mautawar testimony na ikong tulis imli bat nginyo ru yaka skit naka women ministry shillong teha kan ka por nganam penslam syu bat nga khat no shakmat yaka singkin thai lan yaka barang na po lapalang bakan wan shakmat yaka ban shim yaka ne ka benta bahadian jong kata nga khat yaka cell group na po latkor hadian jong ka lapalang ka cell group na po latkor kan shim yala ka jong ka benta deha kan ka por kat baki singkin thai na po lapalang kidang wan shakmat tungin yang sngub ha yaki ban ai man sim yaki nakabangi thap yaki kiti ki jongi Hello, check. Hello. Hallelujah. Thank you for this right in the eyes of me. Today is a team pareng. Thank you for my home, my heart is Hello, check. Hallelujah. Jingwai ka bengi ai shapi ka de ka kten pareng. Ka kten jom ka jingwai my heart your home. Ka by women of faith.
Hallelujah. Yero try. Tingi kum ka sengkan thena lại có ngin ai ko mai wai shopi. Ka kerteng trong ka jiruai ka dei labba jing ka khu. Sorry, maaf ini mau bilang apa?
Kublai Shibun nam tak balang na po lapalang juga sel group na po latkor yaka jingrai ka bapila rai hapadang jingi hakane ka janmit tonang yat chaprang yaka ban shakri yautrai leng baka jingrai pat ka jingmani ba hakane ka por nginyo no yaka testimony na i kong destruli te hakan ko por nga khat ikam destruli ingwan chakmat ban ai ka testimony hapdeng jingi te hakan ko por tungin ai ka jing thapti namta ki ikam destruli bawan chakmat bahkan juga por namta ka na pakibalang po lapalang bat kumjuru ya kilat kor ya kabala ai ka jing right teng jingi ya ro chai ya ai ku be ye pi we ka keteng ba thiang tam ka jong dispress balong penem jeni bat kum juru ka women sunday ka bakmen na ka benta jigi we ha ka ne ka jan biat te ngayang ha ne ka jan biat ya ka ban phlai ka e ka bo jisu la le na ka benta ka jing em ka jong na du ba ngadang khna adu menta nga ingo si sayo blay bula dan kat dambat nga nadu na snong nga lakai nga ka snong majai ti nga dei belong anti asia balang majai hadu banganda kham samlaret ba nadu bangala samla ngala kwan sini silong ngadu ki khat sndam ngala wan sini silong ban kei ka banga batai kata nga ko ben thu ba ublei la dan ka lembat nga ha na du kini ki por ki ba nga wan sen si silong ngilong ki baduna ka jingyo na yeng ti ime ipai mshamla ban pele skolingi ti ngilawan sini bansa bat ki bahayeng ki bakham don bakin pele skolingi ti ngalasa bat iwei na ki kita ti ka jingem kala long umta habangi ngisa bat ki wei ka jingem jungi kamlong lai duai na marba ka jingem jungi kamlong lai duai na marba ni hi shakri hai yang jung ki brio ti ka ei ka banga ndai ule jui no yang ni na ma bele ka don ka jing ban ska ma ka don no ha ka por bangi yo ban le chi jing seng ni le ngim ju yo ma la ka sande ku ma phi ki khon pi yo man ta ni yo tang teng teng ha ki por ki ba ha ka por ka ba ni don ye ki men juang ni don ke je seng nong trai ha ki ta ki por ni le ban ni yo la ban le chi je seng ma ble man ka son de ni mi yo ban le ya ban le chi ke je seng ke jong ki wei pat ki ba lang ki ba ma ki don te ndai u ble chim la ye no ye ngi chim ye no ya nga na ma ble nga bu ha ka don no ba nga ha ka no ka por ka ba nga yo ru ngan sakri yo try nga let bet nga be ki je seng te kum ta kala tulon nga ha ka jingem ka jonga ka ba mala ka si kilayat ke ha ka jinglong samla but namar ba ngilong ni jangai na kayang kasami mai pa mo ten re ho nim samla le kanu ka basniyo re ka doni ka jing bakla ha ka jing em ka jongi na ma ba ngim juyo ban chi ka jing sang samla ngim juyo ka jing kai te kapelong ini bangin yat bakla ka lenti kapelong yanga ndi bangan yat bakla ka lenti ha ka song kha ka song man hendrei ha kum kata ka poru ka ba uble ulai dan ren ka lembat nga ka ba sham la eno yanga ba ki sakri ki jong try ki wan banwa yanga ha banga sa kendong ba hendrei ki wan banwa yanga ha kata ka poru ban baki kumbau jisu wa de kilang brod balaja kiwan barwa nga ubleu lakta yang kata ka por ban ngala bu ka jingmot mga deban ngala bu ka jingmot mga deban bangan phai lo so ublei na bon kisnam ngala ja ngala phai dien no ublei ha kata ka jing bakla lenti ka bam shmyo ka jing sneng ka jing kraw tin ngala bu ka jingmot ka jing skama ka donot bangan phai no so ublei ha ka jing wan ka jing apostle bible teacher ki wan wa nga ha banga sa maulai te ha ka jing em ka jong ha ka banga sa hang te maulai
kani ka jing phlang ala de phla ka por ba ngai tho ndrei ngakwa ban phla kani ka por ba le ka long ru kum ka jing ai min siam lang e pi te akata ka por ba ngasa maulai leng kat ai kyau jonga ki ka don ka jing ka jing em ka jonga ka por ka ba ki khun ki dang ret ngai chu chwa ka por ba nga pun ye I baridor te ga judwai yo bleng ong nga judwai ho bleng ong trai walanga la jangai na me walanga la ngam sim la yo ba ban sakri ya men rei ai bi ni khun ni banga pun po janga in long sakri jong me in pen krawi ka teng ka jong me nga judwai nga jubat ya ka po janga nga ong trai ika ka banga ngam la ban le rei ini khun ba na po janga in le ka kam ba kraw na ka benta jong me te kum tai bad hadian ki por ki ya bangala khai baridor bad kum ta ngala ong trai nga kwa khun kin thei mo hi baning kong tingala yo ya ka banga nga pan no utrai unju ino ya nga ka banga pan ai kat ka banga kwa ai shisha nga so ngu shisha ke jing don kat ke jong uplei ke jing e ke jong uplei nga bad hadian ka ta ngala ong trai ngala pun biang se nang kiu bad nga ong trai nga kwa ikun senrang kani ka por kum tai uplei ru la ai nga kun senrang bad ha banga pani ke ri ru ong trai nga kwa kun senrang biang kum tai uplei ru la ai ka ta ka ka jikwa ka jonga nga ai ngu shisha bo uplei la don ran ka lambat nga u ai ke jikwa ke jonga bad nga ya thu sapang ka jing ka banga ya kundu ya ipa jong baridor ba pita te ngam sem lambut ba ana ha ka baning ko nga ong trai kumnungan padyang ini priyo bam sem langit namal nga doni ya ka ha ka men siam ka jonga ba ngan le ai ka ba ha na man tau trai re nga ong trai kumnungan padyang ni priyo bam sem langit re ka men siam ka jonga pat kawan ko ong ladang la ngan yalam ngan penget ya I bat ngan yalam I saka yeng ka jong oblei te kum tai nga judwai na ka bentai jong I men abat si ka don ka jing ka bakhat al sindam nga judwai na ka bentai jong I namar ba ilong briobati ka judon ka jing ya ya mai ten rei oblei judon ren kat hi pita abang adwai nga judwai malaka por ha ka por bang adwai lang usitan uan banyale ladang adwai min step shop in tray usitan uyale ba ha ka pon min met iwan ka judon ka jing ya ka judon ka jing ya mai bat hadin dala adap nang tang ong trai ngalle kum no ha ba ka long silong kum ne ngala smo kulat ngrei u ka mo play ya lam nga ka long andai la le trai min step adwai na banta jong I malangasni ngale kum ta bat u play shaw la chupa ya kata ka bang adwai ha ka bari bat u play ula chupa ka pa hadu benda kala pambut hadu benda IT show play la I no ki baro ki jing sindiong bala IT show play shisha play ju eno nga uju don ren ka lambat nga uju riju sumar nga bat uju ya lam nga namar ba ngajak tiang ya utrai bat hagiti ki por ki bangala doni ki khun ru dang ret ngam chu poi je seng bha namar ba ngasa samaulai kalong te nga bene je seng ikiawi ong nga pi le je seng no bat ni ke ka banga phla ka ni ka por ka long shisha ka banga shama ke jing em ka jonga om banga tha de no ri ke ka ba uble ule ka jing em jonga ikiaw yong nga pin le je seng no bat nga pin long ka thlek no bat ipara kan si jonga yong nga I ong nga bala da pi kala ka thlek pin ya tho ka thlek an ay pi ka shi ka wei ka nong rem yeng ya pi bar nga ong ka ba chok I na benta uple ngam la ban len ya ka jing em ka jonga bat nga kan ta ya ka tang ong phila banya shong ma pi baro si paran ringa ngam tre bat nga ai ngo sha yu ple bu ai nga ka jing start ka jing slur bangan jupa bat mangala banjeng ba nga duai ha ple ya ka por nga sa shmo la nga juduai mala ka sni nga juduai hagi telet ngam don e shu bangan kran na mal mala ka sni la juduai na juduai hagi telet adu bo ple yu jupa banga yo ban mi na ka te ka jaka banga le sa po lapan ka long ka jing pala yu ya nga bangala ban le chi jing ya seng bangala ban rai ki kuan ki jonga ondang la poya ha ban ngala ban pen kentang ki kuan bat ban yo ban le chakri yo play ki da ka man ka balai luai bat ondang la ka de jutani ka jing e akti ki poru te ngal ting asmo ku manganum le je seng shu
ngong ngan le yu ngan le jeseng na marba ladang an wan jeseng ru bangampat ya tho song kurem bangampat kentang pen kentang ke jing ya tho ka judan ke jing pen rem yang aba bangan le jeseng kum no ngam yo chim bentar ke jing khwa itrai ngam yo ei ka bentar ha ka jing mani ti ka duan ke jing pen rem yang ngan le yu che ka ni jeseng henrei ublei Ukraine nga kan man ka chin chung blei ka boong ba katanat ka ba sais ka bon sais so on ngor no e ka ban bret no e ka nga wan ka jing tiang kata ka tian ka jong ublei boong ya katanat ka bon sais so on ngor no ngong le yu yakini ki khon ki jonga ngan le yu ke yen ka jonga la dang ngam sais so tinga duai ublei ngong try ngan jeng skam bat ngan le ei na kam ta jong me te ngayalam iki kon ngayalam bat ngayalam hadu bakinda yalam sikidan Sunday school hadu bagi kon kisan bat kisan bagi rang ba ak jinglong men siam ha ka walls ha kanigas Sunday school ka bagi julet lingba kinong hikai Sunday school ngai ku play shai kinong hikai Sunday school ru bagi bangayo i bagi kon ji janga kilong kiba tip ya uplay lang ba ka jingi kai ka jongki bat ngai ngo ru yaki nong yalam sisa ki baju duai na ka benta jonga ba ngala banjang nga dokumen eru hagane women's week ka minta usnam ka ba kalong ka bala ka bala long ko ba fulfill sisa ya kata ka jingkwa ka jonga ka ba nadu dangret nadu badang samla nga jo itnat ikibayang praise worship andi tie sisa kaniro kalong ba ublay ula ay ka jingkwa ka jonga kawai ka jingkwa ka jonga ngayo sisa ublay sa ulong bakraw na kabanta jonga ban ngay na kabanta jong piru te ka sisa kalong kawai ka banta ka mga kwa bantong kalong ba ngam juyo bali jeseng samla ha ka jing em ka jonga te nga kuntupat ya pi bale ki khon nga jupa ngo wat jume se ka jeseng mo bale ngim juyo ngam juyo bali jeseng tikna ha ki por ki bang khana ki por bang samla namar bale ngim juyo e kata ka Sunday school ru ha ki shilong ki jongi shilong jeseng khana kum tu malu mala ho ni chupalong re kamlong jana ka kum ha ka ne ka hangya bo balang shilong te nga kuntu sisa ki khana bade ki khana samla kham tam ma phinti kana banwan se ki yeng ka jong utrai namala da phimwan usaitan unsaya lambak lai phi tina kata kata phi banwan ti kana se ke jeseng samla ka don ke jingi kai bakerpang bayo phindala yo brio phindala temen phin babe ya kata kum bangar ma babe ma klem yo ala chisien ru banwan te badru bapin ke e ka banga kwa bandong kalong ba ngin yai tulun bet ngai syakri uplay kat ha pangilap ka puan nama belai kandon ka puan pangimla ban syakri uplay andangila rangba andangila temen mo tingin wan syakri yang ka jok utrah ngin yai syakri ya kata bat ngasu aingo sisa ya uplay pula don ringkat lembat ki cing ka jonga nadu bang dangret bat hadu menta de nang tak daw nga kwa ban ay kani ka jingpla bat nga nget kalong ka jingkur khu ye phiru na bang taw burong blay amen da shisha ublay umjula ino yangi lane ublay umjulandat yangi kamdan ke ke bomla bat ublay ke baro kilong ki bala hau habanginget bat nishan ya hau kublay shibun kong destruli nam takaneka testimony ka ba I museum yangi iway piway to blay unang yaidon ringkat akajing em ka jongpi ba ka yeng ka sem ka jongpi ba pinangla susu ya kaban syakri ya utrai hakataka jingay a ka ba blay uia ya ka jing em ka jongpi te hakane ko por nginyo no ya ka jingrai naka cell group penthor te kan ko por nga khat ya ka cell group penthor kan wan chakmat bahadian kata nginyo ya ka jingrai naka cell group mau pram penbut naka cell group mau tawar
Hello. Hello, check. Hello. Ni naka sen campaign na sen group penthot ni ICP ka wei ka jirwai ka ba kapten tungin kimi ba Hello, check. Hello. Hello, check.
Pasiampang kaigamon utran Kung ilong klan ha utran Ilong klan ha utran Kung inkim no Chingking at ya chong Kung in shim jing Gal kli ching pen em Ban wan la umen sim Balon kaktin Kublai Shibun kikan thei naga sel group pentor kalong gajing ruai ga basngil tenat adu kata-kata kalong gajing hikai ga bakrau ingi bangin kmi pha kumnung iyat ngidai banlong ki bastat om kum ki babit Kublai Shibun ublai unang kerku yupi mentapat ngin pediang sngeu bhai kikan thei naga sel group mau prem tongin thapati ban pediang sngeu bhai kikan thei naga sel group mau prem Haleluya. Nah kalian dong ke sel grup mau prem dan kawai ke special number berkekerteng dong kada kajing ruai kalau ublay bafala. Ooh.
crowd tang yami melamat ekom yanga halor gading na puslay nangami weng no jink men me penyo apdeng jeng yale me yalam yanga Taga cell group bento cell group mau prem ublay bangi syakri ulang shisha ublay bapla bad omdan da shisha kum mau kublay shibun cell group mau prem nam tagan ka jinrai ka ba sngotenat ka ba pilar wipe deng jengi to ublay nang kerku yepi haga ne ka por ngin yo no ya ka jinrai na ka prayer cell na po mau tawar dekat ba Kapriyasal na pamaw tawar kadang wan chikmat tungin ay kajing tapdi na benta jengki. Balhadin jong ka jingrai na kapriyasal na pamaw tawar nginyo ya ka testimony na ikong tulis simli.
te akan Singapore dan kong ngai kublay Women Sunday baru para kentei sebelah dan ni kamera bat kumjuru gitu bapai lembaga online te ngina ka rehearsal mau tawar iwan rai pigawai ki jingruai bat kata ka keteng jong ki jingruai ka long yang jon Buram boleh. Kublai shibun presal pa mau tawar ka junrai ka penpluk mensim shisai ni way ban yang ban job yaki mensim. Amen. Te hakan ka por ngin yo no yaka testimony na ikong tulis imli. Hallelujah. Hiroi try. Ayo ublay namar pelaya nga bangan yang nagachka
Bangila ban chakri lang yu blai kum ne bilang ai ku blai I pastor I ku blai I Bible teacher but I pastor but I pastor ai ku blai fi baro bilang ngong kinong shisha nong yalam ki pastat ki jim ngalong kum ne ngalong dei ka jingi ka iti ka shisha yo shisha ka mensem yo shisha ka jing pedem kum ne bilang dei lengba ki chakri ju blai nam tai apostol na kamtai Bible teacher hikayang I kum ne bilang na do dang ret ngalong tak briu ngalong awan na sinong kendong ngadon tesat rum makarwat ngadon ngalong taki mikpa jangan ngalong taki baduk kata ngam semla amal school namar ngalong imei pa long taki briu baduk haduk tata watang kabam ro ka e nginyo namar ngilang baduk kata haduk tata te hat snem ngawan na silong bangawan tray belan silong namar ka jingdok watang kabam ro ka e nginyo ngispara ngidan prangut sipara pan market ang kabamro te ebang nginyo te ngawan no silong hakikat snem ngawan no silong na marka jeng dok hadok kata tay may pa ngawan bala silong menyerap may pa silong menyerap nam taki paraki men janga gran silong menyerap marba ilong badok kata tang kabamro sisya e banyo ari kasi ay mo yoblay na marka jeng kraw jo utray wadlang pay berkat banganan hang ni menta ngam sel pay berkat dade ngam pay berkat banganan hang ni menta hohat ngawan na kayeng kristan ngawan na yung kristan ray wadak bangadon jing belahi kibreu nganom la man chakri blai nganom la man leje seng brabor namar blai ngadon ka jing perking ha yung kibreu namar ba ma yung kibreu ga sutho hi nganom la man wan jeseng nganom la man chakri blai hanrai ngai ngo yo blai namar ba ubla yang aku ne belong dai ka jing krau ga ju kata-kata yang ngasutho da kata-kata nga hado kata-kata namar ubla yang bangan yang ne ka jika hakmat jong pi dai kamba ka jong blai dai ka jing ba ka ju blai ukur ku yang kum ne belong namar kata nga itu ya pi na do banga ya syam ubreu ya don be tau pa ki kon mo te pa ki kon dai I ibam pat yip te blai dai ka thalek dai ibam ju le jaseng ibam ju le jaseng rei ngai ngu yo blai namara habal enang he ki kon jan nang he nang sam ukon kong janga ong ya ong me ngan le jaseng ka koi balang power king ong nom le ceta bidan ngoi ka balang na nom le ceta ong bang ya cho ji sisa ong nom le ceta hare nga pada ka kami nga ong let kon hinyo ka jupet em ngajade na le jaseng ngon ta ho ngala ma le jaseng bakla kami pi ki kon ngala ma le jaseng ting ong ti let kon hang no ka jaka ka pi ya syam su let ka pangela de ngasliang hare ngamdan kalat mangan let ngamdan kalat bangal jaseng ru ada mi jaseng kli tani ai ledi le jaseng tu ho ngasotanat hare ngala wanang to te ai su lang kli ta ka dau ni ngasu ai ngo yo ble namar ba dau kon wan nin kong te ang ong ha ba kon le to ngo I sisa per sisa nam to kon ba wan ne ka jaseng wan ne ka chika ni per sisa ku don tak ka mesem udan tak mesem ba sem ba udan tak sem usia tu kana yang ngaru nei kum ta beli jaseng ta milong kum talong ni ngasu hon sisa bu kon ya syam tak kum tau le mo ami asun ho nya sakri ble rei ngam ba di ho tau jisu long kum no long tak stan ka nam kum ba ong gibreu mo hari ong to kon ngar ngan ilang ta namar bang aku ngarung pak balem mo man lep syam kum kata ka jing sngo tenal ta ka jing syam sem te ngarung so tenat lem ti kon to ngalilang te ngalilang pan ngarep ukon abang wan manga ali komen ro ta haba ngelen tang yo isya ka jing kelate hadu pa ngi ya thu ong nik pang ong pile je seng to te pi yo jing em yo ka jing sya yo ka tinu blai jing tu blai ka ngam hadu do not oi ngam semla man school ngam semla man pulikot ngam la man pulikot namar ngam school kumno dengan pulikot kumno ngam school pulikot ngam la hari ai ngu trai na do bang ya syam trai o ai nga ka ji kai jing start bang la man pule ngala ban pule ka tenu blai tamang man thok ting dang e namar bang ngam semla namar ba don hi kai man thok yang hari man pule ting la nang namar blai ai jing hi kai yang ting ai ngoi to jing kraw ju trai nga train ka kamro de blai hi kai yang tiap kumno bangan ken hato ka beri bom nang jing sat kana man ken kamlang ni blai blai ai yang kata jing start baka campang bakumno bangan tho man thoi kidak man ken jing ken bangan ken jing ken nang mar kita berapa sing era ko office kiong ni ngim nang pigini kong man to ken office be yang to ken ma pi mo ngonga tengan nang
ngat ngan ai ngan ken manga rek tak beri berol apa sih ngatang ke sekolah khamlet rek tangan ken manga ngan nang apa yang menilong yang tu la dei yang kala dei katu rek ngai ngo yo trai si sapi kan krau tu tu u ai ngakam te ong yang hawa pitre ni kam apa iseng jupi kan kan lak ni seng ni kam mo ong ate ngam don pisah dengan seng ni kam de ublei ba yalam ni ngam ni kam dengan trai mo de ublei ba yalam yang akan yang ni kam dengan trai ngasalong kum ni ngelong ngalanang man ken ngalanang man thok kidak ngalanang bikin thok kidak dengan thok ding thok dengan nang man thok wai ar lang dengan nang man thok te ban ken jing ken ru dak kidak dengan nang nama roblei ro hikai ublei ro hikai hari kibri kibam siam jiken wadak batri start ro beliau start dak nang ro hari ban ken jiken ki hari ngang masuk ai ngoi si saya ublei kajing krau jong ublei si sa jing krau jong ublei sanga dia thoi ki kam mak jong ublei ha kajing em jonga ba gladir ngam pucang poi berkat bangalong ngom ni bangalong mangandon hane kacika ade kajing krau ko jong uyang lam yang hagane kacika bangayo kajing pedem kom ni bangalong dei kam mak jong ublei ro kata-kata yang ada tip sisa ya kata bu kata-kata kajing em jonga om tang yang ngarane piru kata-kata kita tip em kata kajing dok bat kayeng orang isyong awai barnet ba tang syukir ni medan perdar ni wak tinggi ba bajat papai namar bangido kata-kata te ni asos dapat kali ni bar mencua geng ngai ndai kam ba jo blai pade yel de ngapoi berkat yel de ngapoi kan mau ngapoi berkat isu ngadong kom ne bengalong ro tang kacan mengeriam ngamdan kom ne ngamdan mentah de jisu ba ai ngakom de bengalong pinda tem em nei tang kam taru ublai ai ngai gayeng ka badak kai gayeng ka badak kai mentah ke kan bo ong kum ong tin blai to pasong hai la de utrai te ai pi jing kwa ro no pi ngan ja kata ka di kampa utrai namar bangal sakri utrai ke jing kwa ka no janga ya kata baro la ai nga mentah ni ngasuk komen sya ne king en sem yo ta utrai kat ko ni utrai ba bah si sya ha ka jing em jingi la de ngi nge u la da yo ngo ya kten u uble si sya uble iki kam ba jingi hawi ga si en sno ko mek si sya te ang doktor te mentah ka si la de ka por mak nei perlok tengah kata doktor hap sna no ka benat mar bakal hap em ban bakal ki kom ta ajan hap ti ong hap put no ting ong tong la kam jam sik at dengan put no hata ka singi padang ong ran put pina tiap ngan ya jang tunang bersin ong ek tahu mah po kiten sentur jonga ulah hap hi tahu mau pona sentur jonga u hap hi jika pangane sina mangane bisa hari ublai wasim hi ule hisaki kamba ajing em jonga ngale dia simpai berkat laba ule haduk kan ni yang udah kata-kata ngas tu susah udah kata-kata kajing em jonga yang kasam jong terakhir om ta manganga em ru hari pa mentah orang ba sisa ban penkelai dok no jong ka ba sisa ngala du menong ong ina dok mencuai nang kabri kon ong toh pai kelabung no toh ni pendap no mong ngai lai sakri kum no kum ni ba ngimpat ya tho tamo toh pa toh song bahasa mo ngin pendap no jis ko ba ki kon kin long jikor khu mo bet kala he kelasan ki kon mentah ki kon kin long jikru yang dan kam Hari cuba yo blai benda tiap. Ngadua yo blai pun ketak ada nu cok iken. Try ong ketak ada nu cok i. Kenangan don kam cuma ong manga. Hari mi ingin ong mai. Rasisha ngam cuma ong su. Ublai ka por babiang. Pendap kan yau kurim. Ki kun ki kemen. Ngar kemen. Om ta manga kemen ring atep ublai. U kemen. Namar bau. Namar om sam imangan rei itu sisa ki kun baro kila sastang to wei barian de to wei nga kermen ngas kermen ba ublai un ketak ki to barian do jonga to kun kado jonga ta empat siam jing pen em hari nga kermen men bas ngi duai man kasih mengamet ba ublai ketak no do jong kena yang mau uru unya siam do jisu kenang ini long la ka jo kasem mo mga kemeng kwa kita ki kun bikin ya siam jisu ba jisu ru kwa yang ngi bikin siam ne o ni syong lang ba do hata kasni ba kado mo te ai ngoi si sayo play
ai ku blai ya pi baro wei ngas to be pi dwai lem kersan lem tang jing em junga ngelong kum ne ngelong rei kersan lem jong pi kersan lem jong apostol bible se cha pi baro dikon es paro pi kersan lem ya ka jing em junga ngelong kum ne ngelong ko pa dai di ke kambak ju dai ka jing ju trai dai ka jing lam ti ju dalade ngam poi berkat bangalong kum ne ngelong bangalak ban yang hang ni ru dai ka jing lam ju u yang hang ni bangalak ban yang hang ni menta dai sisa trai udah kata ya ka jing em jing trai ulap ban yang kum ne ngelong ya la dai ngam poi berkat bangalak ban yang hang ni bangalak ban ruai ro ku jang menong ngam ju yo ban ruai ro kum ni menong ju yo ban yang state kum ni remta masih ngo yo trai ni ma try lo peniang yang ni bangalak ban keren kum ni dai ka jing ju try dai ka jing lam ju try yang mangalong ni khol bai sibon ya pi khol bai sibon pastor khol bai sibon pi bangai paro tang ka ni amen Kublai shibun kong tulis ke testimony ke barak ya ke mensim jengi ke testimony ke bapi ai ke long shisha ke jingkir ku yengi iwei pe iwei ke biot sngau ublei bengi shekri ulong ublei bukrau ulong ublei ubalak ban kir ku ya ke jing em ke jengi to ublei nang kir ku ya pi kong tulis pinang la ban long ke jingkir ku chikiwei ru ta ha ke ne ko por ngi ashwa ya ke bengin yo ya ke skit ngin shekri yo trai lang ba ke jing ai dekat bangin ang wan rai ke jing ai jengi syakman ngakelpat ya ka women ministry kan ai kat tu ka wei ke jing rai ber hadien kata ngakelpat ya i kong ros be indwai namta kene ke jing ai Ngai ban mani you try lembat kitchen ai ngai ban ruai ke way ke ruai because of who you are nomor ke ini long Who you are, I give
kejing ai ablay ubak pa jong ubak banang hai kan ka po try ngawan syam ko try da ka do nut baro ablay ya ka ban su ai ngo ye me ko try na mar ka jing don rengkat ka jom ablay ngilayo sibun kijing kar ko ablay hai kan ka women's week ko try ji su ba ko do ba hadu kan ka singi ko try ngo sibun ki bakrau ablay jong atrai ni su ai lut syam ka buram ablay na melong tang ma me badai hok ban yo ka buram ba ka jing pandan buram baro ablay jong atrai kum ka ka jing ie ba ka ji so ngo ye me ko try ngawan ko try ka wan ra ikini kicing ai ko pa ki bagi khun ki jom ki la ai shaka kam ka jom me ablay jonga try ngaduai ablay jonga begini kicing ai baro ko try ki bala wan ra ko try ji su ba ko do sheki yang ka jom me ngapan kantang bagi long lo pen khoi pen kantang ablay ba bagi long ru ko try bi e ki ba bet nai ka ban ta ban pen don kam ablay ka ban pen yari ki hima ka jom me ngakren ru ablay ki jingkar khu ka jom me kan long yang away pa away ka ti ka bala ai shaka kam ka jong me kerku ablay jong ha ka jing tre jing kata ka jong ki kerku ko try ha ka jing pule ka dang le ka jong ki bad ha ka no baru ka jaka ablay ka ba ki bu la ka jong ka ti ko try ban tre ngaduai ablay bakin man bha ko try ji su ba ko dor ablay jong ha try ba ngaduai ru ablay ki ba men bu ko try ka don wot ka bakin e ban a shaka kam ka jong me ablay jong ha ba ka tin ka jong me ka ong ai to on sa ipad ablay jong ha ya rab ingi try iwe bangin ai shamingin ai da ka do nuot ka bakamen na bakine baro ablay kide ki jingkar ku ki jom me try bakoror try nga ai lut shame ka buram ka jingo ba ka jingero baro ka ne ka por ha ka kateng uci su ngaduai amen amen tementang in yo no ya kasket na ka women ministry na po Shillong tangin pet ya kan kasket ha kan ka por
ke keteng ke skit ya ke bangin ai pedeng jong phi ke ni ke por ke long ke kenthei ke babit bat ke kenthei ke bastat ditungin ya pet ya ke ni ke skit Ani ni ai ngu yo blek ni ya gani ka sni ka pathamai ka bangila yo chén chạy nội xa yo blay ani nga đang y đang biang ha ka por phi ni lệ kai nội cha ying chung y tu y kong bit oi dengan bit ken chi oi nomor ba itu la aslam nim juan jing seng shu dei biang ken ni lệ ta oi yang ini lek ni con piwan sa ni hỏi con hỏi ta li rum se ali shong na tu shong te con bit cũng lúc phi lòng aslam ni phingam ji isu ba pin wan jing seng mga ti pilatip i kong ni kajung bun kam ta pi saka kam yang kam sam pe ski khun ki kti ni pun kam pala phi yang ngam chu yo por bande che iru te phi don marwe ye mentak si hoi te she pat i pa ki khun i long kom no pikal li se utu ni utu le le te ba la ka di bhar mutlab hala ka bu a jaw she la ka kai kan thai ni la thaj pi nga thaj kum tam con hoi te ki khun pat ki long kom no ki khun de pi kakramia le school show kala ya pep school kala ya pep class ni ngam te show she ikin poi kan ni te show pi kong ni mano kum ta pawan ap sipang mo pet tep mano ta ani piawat kasan ni ani ikong lor ikong tam ani hoi kan hoi ali li shong kini kia paralog jonga ini de kong lor ini de ikong tam Kum no pilong menta ka jing em ka biang em kan biang sanu pi ni ngam te shu pi ngadang shu deb yathu akini kan bo kpa le te halaka bu aj halaka di bon mutlab ni ngam te shu pi ka jing em jo halaka kai kan thei na ta saki khun ru ni ngam te shu pi ke ya halaka jong kaman ke le halaka balai ka long kum ta ukpa jong pi long kum ta se hoi kan GP te bai mon balat bandai manga nga berat ka to ka jan sabar ban khot ayeng ro ngam sa so ban khot tep let kum no pi di pi tep em kong biet hakis ngi ki bamenta te pi senrang hayeng udan te la ka jong ka brio sabar pat em uyai tam suang ma pi ba ba da dei ki ki ken thei ken ya kham tam su ban yo ngam te shu pi kum no nang tapan ki khun jong pi ki long kum no pidan armut ki khun nei kum tu itu iban kong ilale yu kum tu kata ka baning kong na leite ka feel matrik adu sansian ni kataru halakas ngo sarong halakas ngo kreet ni kasukum ka tu balapas matrik kasukum ka tu balapas MA balapas ya kakam officer ni so bal ade officer te ni tangba ni ka baba brio itu ko ba arban
Kale ayu. Ka ba arde kom tu kan kelas 8 kala afil. Tak kelas 8. Ka kham li school show ni ka turu. Kala shu ya tu shu sang bat ki paralok ni ngam tep shu pe. Nak kan gila li kelas ki kon jong pi berangut. Yang pi kong ni ngam tep shu kan. Ka shu ya sang miet te ban miet bat sngin tu tong bat ki paralok. Ni ki kon kum ta tapi minta tapi kum to ki long. Ki kon jong ngar unjuk kan thai sin rang. Bun paralok palat. Ông mah kini kikun mentah dia tep syuk pi. Manu ban la ban tep kita kikun jong pi ki long kum ta. Yo ki laya dan samla kan serut sakian. Ni tep kan pi kong ni. Me tep kaya kayang ka bakum no. Ngam nang perkhat syuk pi. Mei, pi te la palat shisha. Ngalayo sekolah tangan adu mene piakran iu. Pila syutat pi. Yai paru pitat, yang aru pitat. Ngata ngam tere syong syuran hi yang an pet nok mentahi. Ni pi yo i kong ni ka chang sai la ki kun mo pen e. Ngala let ngata ngam syong syuran. Ni ka pen e bet mo ya ki kemero ni thad. Sengap kong sap sini. Ngawan hang ni ba ngawan hang ni ban kren ya pi nagaktian ka jong blay ban pen I ya pi ya kalenti ka badai nagaktian ka jong blay sngap ka e ka baka ktian ka jong blay ka ong naki proverb kalenong ka bakhat sa ut khot ka baning kong kaktian ka jong blay ka ong ka briu ka bastat baro ka tay ya la ka ying henrei ka babit ka liet no ya ka dalaki kti jong dalaki jong kiti kaktian ka jong blay ru ka ong na nagisithi shaw Timothy Nagisithi baning kong siyaw Timothy galan nong kabasan hilit ban pet ka ay kabaga katiyan ka jong blay ka ong pet hang ni ka ay baga katiyan ka jong blay ka ong badru putet kinang mlien ban long ki ba alhia haba ki kentiap na yeng sya yeng te om tang ki ba alhia henrei ki ba blab blab ru Bad ki balorni haba ki kren ya ki ai ru ki bam day ban kren pi ka ai ka baka ktian ka jong blay ka ong kong bangim day ban kren lorni yim day ban lej na ka we ka yeng ka we ka yeng ban pensniu ya ka we ka long yeng ban ken shoot ban aiding ya ki briu la ni ban ken shoot ban aiding ya ka situation jong ki briu ding ide kum no ban kren ki ktian Lino pi ya. Mo nangisong mo pi. Pinay no se ani bali fikir ki Saya kenduk, saya kenduk. Mo nangisong mo pi mo. Ka sawan kaya mo. Saya kenduk. Sengap kong ngawan hang ni om ban pen rem ya pi Ndre ngawan hang ni ban pen I pi ka e ka ba ka tien ka jong blay ka ong na ka benta ka jong mi we pe we ka ong na ka benta ka jong pi ka tien ka jong blay ka ong ru na ki proverbs kala nong ka ba khat pra ka de khot ka ba ar phuwe ka tien ka jong blay ka ong ka jing yap bat ka jing im ki long ha ka boru theliet bat kita ki ba iet ya u kin bam ya so jong u pi kong pi de ban nang kum nu ban kren ki kentien ki jong pi namar ki kentien ki jong pi ki la ban penjot ya pi ki la ban penjot ya ka yeng ka sem ka jong pi endre ki kentien ki jong pi ru ka la ban long ka jing ker khu ru ya ka yeng ka sem ka jong pi kum ta pi de ban nang kum nu ban kren ak ma jong ki briu pi de ban nang kum nu ba pin kren ya ka kentien ki jong pi om ba pin shu kren kum ka ta ka briu ka ba bi endre pi de ban long kum ka ta ka kenthei ka ba start kum nu ban te ya la ka yeng hau trai oi ken kong ka de ka ta ba pi ong ma pi ni nga susi shisha pi ngal adi shisha ka kanthe ka babiet ka baliet no ya la ka yeng ni ngala that ya lulok ngala that ya la ki khun ni she ai kan ngan de shi ya kendu ya ki menta she ai kan ngan ya shem ya ki menta ni ngam te shu nga babi shisha pi kong ni nga susi shisha ni ngala adi shisha ka kanthe ka babiet ni adi ka por ring de chi sing Pinit nok si kong pet kong ashuan hani ban ong filai osngo na ka tien ka jong blay pat ka shong happy pat menta ba pin IT thamaya la ka jing im show blay mo kong de menta na mar bangi la kerki ngi la de ka por ngi bangi net jing seng de ka ni ka por gin pelong ka jing duwai kindian nang tangin sambi no ni jong pi mo ne ben pen na ka jing duwai
Hallelujah ablay tuai Jesu akan ni kapor ablay ni wan bantuai atrai nak benta jong ikong biet ablay tuai Jesu ba inom long shu atrai Jesu tak kenthe ka babiet indre atrai Jesu ba in long ka pastad ablay ba inang bante yala ka yeng ablay halor jong me atrai Jesu om hakite gi jing sngo ki jong itrai kumnu ba inang ru atrai Jesu ban yalam ya ka yeng ka jong i ablay ka lenti ka jong me atrai ngi duai ikini bar ok teng ka jong Jesu amen tikong namar bang ilade yang ibangin lejing segno tinginya minok mah. Oh, oi. Ta. Ya, ngadej on yang piang tipu. Ikong sok cik kum ni. Pi kelanya? Tapi lek cik kum ni. Oh, tapi wan sini sedong jengi teh ya, tak kah sih jengi sipang. Mày phi lawan. Hoi, kun ngelawan. Ale kong. Rong. Nana phi Ini lawan. sok le. Shong tu shong. Ya kong ini shong no sting sija. Dia kum no kong sok pi long mata. Pi kelanya. Dia kat nungut syam tu fidan kun sanwan oh iti bahaya oh kumta mo dia ni tambah tiang pat manik pek ha ni syakri try lawan heroi try Shong Kongsok ini isya keri utrai nak balang jengi. Ini parlok jengai kongsok. Kongsok kong start. Kum nu hilang. Aslam kam ji isu ipi. Oh, ken ngalong kum ni hingga klain kum bangan julang. Te pidan hayeng marway mentah. Senu I pagi kun pat. Iam ngadon pat kikun jangan te kidon stus kamratia. Kena ya praktis jirwai beralai ngot. Tiki kun jong pi kia le ayu mentah. Ikun jong ati itu banding kong ila puli engineer sepak Bangalore. Itu iba arpat ipuli doktor sepak Punjab. Titi barit pada ti ipuli Bible College sepak South. Oh, ani snow tenat banyak snow gumtamo kong start. Ti I kepaki kun pan. Senu kepaki kun idang letre. Ti itu ti Islam man poyeng na marbakat be in one tre shibet sabai in like Bible study station di Senjangi, Shapolo Hill City, NTRC. Ngidan Bible study minta kasih ngidan. Ni nga snow tenat pai gi bagi kon jong pi rumah. Kia minot kia start kumta kia syakrio try. But ngamut banong yi pi na duk menem. Habang arung ang yaying jong pi. Ni nga da snow tu si syai kata ka jingsuk jong oblay te ba ka don ha ka ying jong pi. Nang ta pet saya I lok jong piru mo I don la kakam kajam rei inang kumnu ban syakri pateo try nanta pet siki kon jong pi mo ki baminot ki baya
kiba ya start nang ta kiba syakri ru ya ublay te ka kemen shisha moy ka donut ka jongaru kumnu pi la pat ban yalam ya gani ka long yeng jong pi hadu kat ni oi nadu ka basdang hiti ilok jonga ide badung tengaru ngawan na kalong yeng ka baduk bah tang bapat ngi yatip yo try tiki sngi ki por ki ya mga bat ilok ngi poi sa gajing yo thwa ni pendap ka jing kentiu kure makmat ublay tanang tungis dang bandan sa fikun ki kiti te kum mga ong yafi na do menne na marba wat la dang ilong ki baduk ma wat la ngi wan na kalong yeng ka baduk hendrengi bu pat ya ublay baneng ko nga khamat jungi te kade ka tahi ka ba penlong yengi bangin nam pep banbu ka jing duai mit la bat step ni shek duai na do ba kita ngarit ki khon ngim ju klet banbu ka jing duai ki ba ublay mun bu ita ka do lut jong ka jing shifting blay hadu ba kin dalong kum di tadi na kata ka daw ka ba penlong yengi bangin iet bandai sya ka yeng ka jok trai bangin nam pep bandai sya ka jiseng namar ba ni so tho sya bangin dai sya ka jiseng yo shipun ki jing karku kam tam ka jing hikai ji apostle by bible teacher kalong sya ka ka ba podor hadu kata-kata ka jing hikai jong ki kalong kata ka nong rim ka pa nga ngayo de ka nong rim ka ba ngasmo ba ka de sya kata ka nong rim ka bas khem ka jing de ka jong ba utrai tadi ling ba ka jing hikai ka ba ngayo na ki briu ki jo blay ka ba ai boring nga ba long kata ka kan the ka basta ban yalam ya ka yeng ka sam ding tang kataru ting ting kum tu habang akreni ki kun na mara ka long yeng him dan ka we ka long yeng ka ba ong ban shubit shubyang bay henry ka we ka long yeng ka don bay ka jing duna hang ne hang tai henry habang akren ya ki kun ya pen e ka jing duna jong ki nga kren da ka jing ie te wat ya ilok ru nga shek kren i da ka jing ie namar ba kumbang ong ya fi ndai bangi shubit shubyang lot na dong shadong te habang kren ye ki da kaktin jong ka jing iet nga pen i ka jing duna jong ki makiru ki kloi ban pan map yang a te teng wat mangaru nga sya ka jing pen i jong ki ngaru kloi ban pan map pat ye ki te ka de ka tahi ka ba ngayo men siam ban yalam ya ka yeng ka sam te pat nga da so mu ero bo boleh ubo yang ha ka ne ka balang New Testament Restoration Church namar ba da ka jing don jong ha ka ne ka balang asung thu kumno banang san chu ya ha ka jing ka jong ha ublay kumno bangang ba ka ta ka jing de ka jong ha ka long ka badai biang ba ublay te ka de ka tahi ka ba penlong yang a kumba fiyo i menta ba kumbang ong ya fi bang senengi ki kun da ka jing ie te ka de ka tahi nama ba nga senengi ki da ka jing ie ngam ju kreni ki da ka tien ka basniu bat de bang sumari lo jong thliet te ka de ka tahi ka bon ra jing khia ha ka ying ka sam ka jong kade gin kong kade shisha kata ka pi ong pi ma ni sung thu shisha ke jing hikai ke bangi yo aga jing seng ru kalong shisha ke bakor dor te abang isngap bat bangi le ya ki ite shisha ke jing em ga jongi bat kumju ya ki ba paramarjan ke jongi ru ma kalong yeng long sem ga jongi ru maga tien ga jong ble ru ma ka ong la dau try te ka yeng ki minot le no e ki bate ya ka de ti ngaru kumba ka bible ka ong mo Joshua ong ba mga ba ka yeng jonga in shakriyo try ba katar ka de ka thong ha ka jing em ga jonga ba mga ba ka yeng jonga ngin shakriyo try amen sutuna chi sha bala ikendu ye fikong tinga mut ban ya wel ji senglang ye piru ta ka sngi ga de ka women sunday hoi nya le lang ki khon jong piru nya le lang kong sup nya le lang ma khun ale no khun nya le ji seng ale Kaniga dega skit kebaga singkat take ai pring jong pi kaniga po bangenge yum dan kam su ban batai ke e ba ak kala batai ni tang ko wei ga jing hikai ga bangi yo kalong baga kemi ke babi kumno ka lit no ela ga ying hande ga kemi ga start kumno ka bu yo play kumo baneng kong
kaya lam ya la ka jong ka ying ha kalenti ka jong play ban yu i ka don ka jing kerku ka don ka jing suk ka don ka ta ka jing don rengkat ka jong play ha ka ying ka sembaro tu play un kerku ya pi na bagan ka skit ku play sibun Tengin ay ka jing hapti nam ta ka women ministry nam ta ka skit ka ba kila ay tengi Tingangit bangila yomat ikajing kerku lamba katu kasket kabala wan rap deng jengi naga women ministry ni po Shillong kalong kajing kasket kalong ka baitanan bat kalong kabadan jingmut hadu kata-kata kumnu kumkikimi kumnu ya ka pinang ya ka bantay ya ka kalong ying ka jong pi amarin kay ka bengi ni kasket kalong bakata kami ka biet kumnu ka liet no ya ka Henry kata kami ke bastat kumno katay yaga yeng kasem ka jongka te hakane kapor ngi la poi shi ka bakut jongkanika